Kani kadai ka Batisi TV, bat pidang pet ya ka kubor baman kasni, belawan rasha pi da ka umrupa, ringkat bat ka orange Nissan, lom sopo near Phah Brigade Shahlang. New Nissan Kicks. Bookings open now. Katranat Market Jongka Khasi Hills Autonomous District Council haka khatwai tarik urisau arjar khat khandai kala khot hajir yos em badyaki executive member Jongka Hima Nongstoiñ dakaba batha bakin lum Jingkheiñ halor ka jingdon jong gibriu kiba nabar ka Jylla kiba shongyo kiba khayi bat kiba shongshnong hapo ka thain Shahlang kabadang hap hapo upot usam Jongka Hima Nongstoiñ West Khasi Hills District. U executive member Jongka Market ka Khasi Hills Autonomous District Council uba jambor war hakajing yakren bat kilat pathai kubor ulayatu bakani kajing patha ya ka Hima Nongstoiñ ban lum Jingkheiñ ya ka jingdon jongi bar Jylla kiba shongshnong kiba khayi bat kiba bella hakathain Shahlang kadai hadin ba lightly kiseng bahalang na West Khasi Hills District kiba kentup ya ka Hinyo Trap Ashik National Movement ka Hinyo Trap Youth Council bat ka Western Youth Federation kila IT da ka jingtho shaka KHADC haka khan Hinyo tarik unailor arjar khat khandai ban pentip halor ka Jyllei shaba palat jonggi bar Jylla kibala shong lasa hakathain Shahlang na kalian jong ni ka council na kalian jong aku yang mencharge jong ka market nomor bagi lawan ban ai ban address market department agak gitu kap na kalian jong na kalian ke department ni snudai ban khot use em bagi menteri dan ya kan kecilan kenang bangin syai agak beda bat kan bat kakam ka banikong ka ban kran ka lomba ha ka beda bat ka Jyllei jong kini ki bar Jylla ki badai ki Nongstoiñ bat ki nong kayi akat khain bat ha ka yu Shahlang te ni atin bangila ya kran ya kan ni lengkap bat nakaliang jong ka Hima te nakaliang jong ka Hima ru kila kubur ba kalong sisa te nomor kata na haba ngilaya keren sani ba hakni meeting ta kalong ba yakini ki ya ka Jyllei jong kini ki bar Jylla ki Nongstoiñ bat kini ki nong khayi hakathain Shahlang te kadai ka kam ka bala slam ba kat kum ka kajing yathu nakalian jong Hima kadai ka kam ka bala slam ba kini ki la don ha kata te nomor kata na kalian jongi din bangila ya keren ba ki don ki rule jong ka Hima Nongstoiñ ki ba kata ka administration of Nongstoiñ imship rule arajar rule kum ka number ka bapra kitu ki section la ongsai ba udkhar umla ban shong ni trebla hato ka Hima Nongstoiñ ban umla ban kalau jong shna te base halor kane te kane ka meeting ka mata ha ki te ba kani ka agenda ni la interest sa ka Hima ba ha ka bi dei bat kine ki nong shong shnong ki bala shong sa ka thai Shahlang kumba la report na kalian jong kini kisan bat na kalian jong ka Hima ru ka kubur te karai ka bangisim menta ka lamba ka Hima menta ka habban identify no yaki kum ki habban identify yaki to baro ki nong song hapo ka khansa te la da ka dei bakin yo ya ka police verification na ki ki Jylla ru la da ki dei na ka Jylla Assam ru kita banyo ya ka musi ki haba identify ya kata nang banla ban pentikna ya ka jinglong nong song snong ki joki ha ki kita te kata ka de ko te ke bite bat kini ki Nongstoiñ ki bade ki bar Jylla ka to ka ni la interest sa ka Hima ba ka dei ban tha ya ki baro bala da ki dei ban trei ya ki kam ha ka to ka ki kam balla ka to ka kemut ki dei ban yo ya ka lebo license ka kata kadai ka bangi interest bat ka balai ka bangi interest sa Hima ka long ha bidai bat kini kinong khayi ki ba ya shong dukan hasuro nang ta ki ba ya shong yo ayo Shahlang ki ba dai ki bar Jylla tengila interest sa Hima ba kadai ban batha ya ki bakin kin haban
yo ya ka trading license naga district council te nang ta ka agenda ka arpat ka bangile kran kalong ha ka bi dei bat ka yusha na market kum ka anjong ka market regulation kalong ba annum la ban seng yo ha ka nu ko jaka ha ka district council ba de po jurisdiction jo district council lum da la yo ka permission district council tengi la kali na ka hima ka bi dei bat ka ni ka yusha lam tengi ong ba la ka ni ka yusha lam ka de ni am ka la yo permission district council ten rei da ka ba sai hi na ka lem jo ka hima kalau ong ba ka ni ka yo kampat de ka la yo ka permission ten rei ka yo ka long da ki phau snam ko la te namar kata naga ne ka meeting ka mata ni le shem ni kara ba ya ka ni ru ngin interest se ka hima ba ka dei ban batha ya ka ne ka market committee jong ka yo sha lam ba ka dei ban shem no ya ka NOC na ka shnong ka dei ban shem no ya ka NOC na ka hima bat kan dei ban wan sha ka district council na ka banta ban ya kat kum ki procedure ban shem no ya ka permission na ka district council te kabalai pat ka bangi laya penkenau kalau ka bide pat ka meka no plastic sul te kumtu kumba na kalian jong ka executive committee jong ka council ni la da ban notify sha baro ki hima ka bamot habaro ka jurisdiction jong ka kasihal autonomous district council ha ka bide pat ka jing ban pendu no ka plastic te nila yo ya ka ban mau ya hima te nagaleng jo ka hima ro kala da ban ong ba kila da yo ya notification ba ni ba nagaleng jo ka hima menta kala ban kre ban ai for the notification sabaro ki market committee ki da ko ka hima ba chati shnong ki tha na ka ban da kan penjari no ya kan ya chi khang ya kan ka post ya aks do so so don slam Senam nyob khandai la bun ong mokat kum kam ne ka regulation ha khandai tenrei ki bon pat ki hima ki bon ki snong kimtep ya gane ka ya ka ai kata kalong mikran da ka basa kimtep tedai na kata daw ki sang ye ki yo ki jungki kamur kelam ka jingtep ya ka ai tenrei menta ka jingthum ka jungni kalong ba ngin hab ban batai sai no ya gane ka ai ba kanam dei su ban ban ka jing sang yo kelam ka jingtep jong district council tengin haban su shimno menta bakini ki yo ki bala long kamlong ka besuk ingin dengan supendo lo ki ten rei ki de ban regularize no ki de haban tembiang no ye ki ya ka procedure ba khat khnang bangila ban itu no